Na ka bynta, na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong, ngi kwah ban pynpaw hapdeng ka jingpynbeit ïa u pud u sam Meghalaya bad ka sorkar Assam. Na ka liang u paidbah kin sakhi da lade shaei ba ki kwah. Lada ki kwah ban pynhap hapoh Meghalaya kin jubab hi da u paidbah. Na ka liang jong nga ba nga kwah ban lum ban lang ïa kane ki paidbah shnong, nga ïohi na ka bynta ba ngi ki nongïap ngi don ki kot kiba ngin sa pynpule lashbit. Naduh ki nongrim ba ngi wan shong shnong hangne hong ïap. Te mynta na ka liang paidbah un sa ai ka jingkwah hi. Lada ki kwah Meghalaya kin sa ong hi da lade, ki kwah hapoh Assam ruh sa ong hi da lade. Te na ka liang jong nga kum u nongïalam jong phi, nga kwah mynta ban pynsngew ïa kata ka sur jong u paidbah. Shaei ko paidbah phi kwah hapdeng ka jingkwah ban pynbeit ïa u pud u sam na ka arliang ki sorkar ha kine ki bnai ki ban sa wan. Te phin jubab hi da lade ha kane ka por. To.